Haga jingle kai Santos Trophy kabahap haga Group A hapreng ka Meghalaya Persia ika Serwais. Haba pai shakare ka jingle kai ka Meghalaya kalamat ika Namrem hadin bagala sya pelem hakamat ka Serwais dai welanot. Badia ka shigol jong ka Serwais layo ban tap hashwaban kot ka jingle kai kata haga minit ka bakandai peu plus san lengba ka penalti. Haga jingle kai Indian Super League hapreng ka FC Goa Persia ika North East United. Haba pai shakane ka jingle kai ka North East United kalamat ika Namjob Syabar nalayik hadin magalala ban pelim ika FC Goa da Arlanot. Ya gini ki argol juga North East United layo ban tap haga minit ke ban reu pekundai lengba ka penalti bala kerja da Tomix Jurix badia ga gol ka baar layo ban lengba ka ungol juga FC Goa haga minit ke ba prapeu. Haga jingle kai Champion League round of 16 first leg hapreng ka Napoli Persia ika Barcelona. Haba pai shakane ka jingle kai haga kela step omdon kino ke bala ban penki jar badai haga kela min kata haga minit ke ban riu peu ka Barcelona ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba orang elekai baken sai ujongka u Robert Lewandowski badia ka bol lai rapen bu do Pedri Henry tang hadin kat san minit kata haga minit ke ba nyau peu san ka Napoli ka layo ban tap ya ka gol penyekai lengba o Simhen badia ka bol lai rapen bu do Frank Anguissa badai lema ka gol baro artli ki ken hun ke khai ta marshi gol hadu bukut jong ka jingle kai. Agawai par ka jingle kai hapreng ka Porto Persia ika Arsenal. Aba pai shakane ka jingle kai kalong ka jingle kai ka ba Maria khai haga ba baro artli ki kenhun ki klemla aban penki jar nadu ka kela step hadu bokot jong ka khandai peu minit. Badai haga additional minute kata haga minit ka ba khandai peu plus sau ka Porto ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba u Galino. Badia ka bola rapen pu da Otavio. Badai leba ka shigol jong ka Porto la penlong ya ka Arsenal bakan man ya ka Namrem haga ka jingle kai raw 16 first leg. Syabar na laying day welanot. Haga jingle kai AFC Champion League round of 16 second leg hapreng ka Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Al Fayha. Haba pai shakane ka jingle kai ka Al Nassr ka layo bat penki jar nengko tang haga minit ka bakhat nyau lengba o Tawio badia ka bola rapen bu do Al Khaibari. Badai lema ka shigol omdan shu ke bala bat penki jar hadu bokot ka kela step badai haga kela min kata shwaban kon artat ka jingle kai urang elekai baken sai jong ka Al Nassr Cristiano Ronaldo liyo ban tap ya ka gol ka ba ar nak benta ka Al Nassr kata haga minit ka ba prapen riu badai lema kini ki ar gol ka Al Nassr ka lala ban pelim ya ka Al Fayha haga ngi jingle kai da Arlanot bad haga aggregate da Lailanot baleng ba ngi jing job ka Al Nassr ka liyo ban rong sha ka quarter final jong ka AFC Champion League.